Tabak kedon kejing sempau kejong try. Barang ini benai kepenting kuat kalau jika kui ini lang barok. Amen. Te ini pet kurin lingkong kalau nong kabakat lai kadekat. Kini kadekat kepeningkong. Lang akren dagi pelit kibriu. Pati angel. Habangam don yang kejing ie. Ngalajalong kum kawyang nong basawa ni kum kasyakuriaw bariw shaw. Amen. Te halor kini kebentangan ay ko gijing ko kana ka basngo tanan. Ba nan chuba tay kediat gijing penpau manam yeto gijing penpau yo ba katu ikapor. Te ani gijing nyoto kana balong kumne ki don arngot. Ki don kini isyukurim. Te kini isyukurim kitab kata gajing it ba kata gajing it kejong ki kalong gajing it ka ba plahat do kata. But kini ka kurim jong ni ubriu kadon ya usnyo ubi tenat hau berben bah. But kejumudor bet baladakan yo ban thiet yo ta uklip diamond makan deng te ka do kadong ka bi tenat kejupok sniu ru ba ka ju yo ban deng yo ta uklip diamond. Te kajuyat ho yung niu tengah jong kaba uniru ujung mudor uju yo I kita kelok kajong u haba kadeng yo tau clip diamond te uju perkat balano man yo kan tentiet yo niu clip diamond nak benta ka purim kajong u te henrei namar bo ude bo tres ni kalong kaba bahaban yo u ya kata ka san ho tingka namar ha por mendai menchua san ho tingka kala de ka rem ha men te kajaba kasikha jong kini kaya de kajuhi hakasni kha jong kine kamot kia dai lang kajohi kasni te kandiru kaju perkat ba ulok jonga kasopti lor kajong u kalajot ngaru ngakwa bantun thil sopti u hakasni kha te uniru ulok perkat dalong kumnoru hakasni kha kajong u te ngantun thiet bet kasopti lor u bat uniru wong la dalong sa kumnoru ngantun thiet bet u clip diamond na kabenta ka kurim kajonga nama banga itenat pelat ladakan yo bandeng nama busnyu jong ka ulong berben ti kadi ka kurim jong u ka julet ban tre ban setiar ban satyeng ha ko yeng kata pa katra yeng don busnyu khli ubas tang ka jubi shini bahaya ka baka don busnyu berben ti andara poi kata ka sngi-kha kani kana let ban pan keliang ya kata ka pisah ban tentiet ya kata ka sopti na ka benta utnga jong ka Tin re kata pat pakas mo bisni pala ito usnyo ko ang kap no ito usnyo jong pa ano yang nga dengan aya pa ya kanika san hoting ka te ka it bahal ito usnyo han re ko ang tang pangan yo pan I give you nga jong nga te kala ay balak kap kala sutak no da ka jan na kli uni ulak ru jong ka kwa ba pen hiet ito clip diamond le ko no ulapan keliang na uta ubriu uba ujulet tre hakalengka ka jong u hanre uru tre ban ai uong nada me kwa pala de ta san ho tingka me hap pan yakun bat u te ubriu ka don ke jingele boxing te men yakun bat u te lada me job ne mem job ta me le yakun bat u na mar unde bas ngai ka ta ka taw baklan dengan ai me te uru ulale ula mong dot ulale thiet yaw ta klip bat ulale chiyeng mun ban pendeng te ka light no ka ta jan ta light ka jan kala lum kot usnyu rum tena chum bahabriu chum dan chum usnyu te hata ko por uni ulakin det pat kala yat ho namar maka kwa kala ban thiet sapti ya u namar kata kala ayu to usnyu ma ur pa u yet pala ka ta tengah ula sya la mong gira de bat hangling yo I baki ni paro armut kidohan ni kata jingya it ka pala ka baki kwa ban le bha iwe ben ni ru ni de ban don ya kata ka dok nut ka ba ngin ya it iwe kumpa kini ya ka met la jong ni utunga salia ban shashi tombat ka niru yo snyo uba ka it bha kam salia tang ba ka kwa ban I give you tunga jong ka te ka dan ka jing pen pa ko boleh pen I ben nam step te ngano ye tho yo ba ka ta I ko por hanrei makwa tang ban chubatai ya gajing mut jong kata gajing pen pau kaba uble uong lada phakwa ba kata gajing it kansa happening jong pa ba jong no kiba pajuya syam manla kasi lane ha ko no ru ka por
ngas ngap jar wat ju ya bunya wat ju ya nia da lele ru namar da ka ba pa payanya wat kmilan ti ba on penkesan ya pa han re handu penbani kata ka jing kabanga ngatmu ban aisha pa namar kata ladang long kumno lada syakrannya pa kumno ru uang yang wat ju ya nia chus ngap no jar wat ju ya nia namar ka jing ya nia kan open bentoy ru hanrei kan pin ijak ria pen banye ka jing long riu play ka jong pa kan nong yo jing bentoy ru namar kata chus ngap no jar bat ngarung walong atrai map ya nga nado mentang ana pen kesan syuk ya lade kabhai nga bangan ngap jar bansa kata ka jing ya banye kamot ya gitu ki basyun bangan let keduk hanrei duwai na unta ka jong ki bat nga laong try nado menta ka singiyo ular bangan nam yan niya bat no rungan om yan niya kanang bansa kata ka jing nabaya kande ka wait try nga tip baka ka bangangale lada ka de ka bawan na me kan ne shadu ki babam jukot palada kam de ka bawan na me to kan do kan nam hakruteng jong me namar ka jujahi kum ta ka jing ka jong na malay nandan kam panyanya bat no ka jing niya kawan ra setan ha ka jing ka jong na ka jing niya kawan ra setan ha ka yen ka sem ka jong na ka jing niya kan ra setan ha kita ki bakwa panyanya bat nga ka yen jong hiru kan jot no ka yen jong ar kan jot no langal long ka beriu play hari kinong yo isyo ya ka dor ka beriu play namar ketang ngalakot jing mat banado mentegas ngi nganom yan niya wadi ka jing baru hari kumbangi tip bawe prestan udon la ka jong ka thma bat ka we ka thma ka dai ka jong uble to nya le hi ba u ngim don por banya niya ya ro itra